ban nang kyntiew ïa ki khun samla ka thaiñ ba kin pynlut por da ka jingïalehkai bapher bapher, u Myntri ka Sorkar Jylla uba dei peit ïa ka tnat PWD Building, u Bah Dasakhiat Bha Lamare, ha ka 2 tarik u Naiwieng 2022, u la noh synñiang sha ka Madanrting Badminton Club da ki badminton mat lane ki shiliah ban pyndonkam ha ka jaka ïalehkai badminton kata ka club. Ïa kane, u Bah Dasakhiat Bha Lamare u la pynpoi ïa kitei ki tiar hadien ba ka kynhun ka la pynpaw ïa kitei ki jingdonkam. Kum ka dak jong ka jingaiti ïa kitei ki jingdonkam, la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha Madanrting Indoor Hall, ha kaba la wan ban sakhi da ki nongïalam jong ka shnong Madanrting ryngkat bad ki nongïalam bad ki nongïalehkai badminton. Ha kaba la pdiang ïa kitei ki jingïarap da u President jong ka club u Bah M A Kharkongor bad i Kong S Jyrwa iba dei Secretary. Kumba ïa ka jingnoh synñiang jong nga ba rit tam ha kane ka sngi, nga kyrmen ba in ai ka jingpynlah shuh shuh jong phi ban pynmih bun ngut shuh shuh shakhmat shaphrang ïa ki players ki ban represent ïa ka state ka jong ngi mo. Te kitbok kitrwiang, God bless. Te por ba khap dano ngin thap phi mo. Haba ai jingkren, u Bah Dasakhiat Bha Lamare u la ong ba u dap da ka jingkmen kaba khraw ba u la ïoh ïa ka lad ban kner ïa ki jingïarap sha kane ka club. Namar kumba ka long, ki nongïalehkai ki ju ïalehkai tang ha ka jaka kaba la siang tang da ka dewbilat, bad kane ka ap jingma ïa ki nongïalehkai haba ur bad haba bakla ban mareh. Da ka jingïarap jong utei u Myntri Sorkar uba la pynkhreh bha ïalade ban ïakhun ïa ka election MLA 2023 na katei ka constituency, ka Madanrting Badminton Club ka la ïoh ïa ka jingmyntoi bad ki samla ïalehkai kin nang lah ban ïalehkai bha. Ngan ïathuh ïa phi, nga la long ka jinglong jong nga shisien ba la dep kular hynrei katba pat ïoh ngan pyndep em, ym suk re ka thiah ka teng. Kata ka dei ka jinglong kaba nga long, ka jinghikai kaba nga ïoh na ka ïing ka sem ka jong nga. Te mynta ka miet te Trai ka la ïoh, mynta te ka la ïoh ka thiah suk Trai ïa ka shimit mynta. Te nga sngew ba ban map ïa kane ka jingslem. Te hynrei ngi dap ïa ka jingsngewkmen bad ka jingsngew kaba katba ïa ïa Trai ka la nongbuh nongthaw, nongïalam na ki ïa ngi baroh ba ngi ïoh ïa kane ka lad ban pyndep. Ngan ïathuh ïa phi, haba ïoh ban ïarap mo, wat la ka dei ka carpet ne, ka dei ka madan football ne, kano kano ruh ka jingïarap haba lah hi ban ai. Ka mynsiem kaba hun tam ka dei ka jong nga, ym dei jong kito kiba ïoh ïa ka jingïarap. Kata ka dei ka jinglong kaba ngi long. Wat la ka pyrthei ka kren sha kano kano. Te ngin sa poi sha kita ki pang ba bun. Te khublei shibun ïa phi baroh, ki nongkmie nongkpa, ki members, ki bapher bapher kiba wan hangne ha kane ka por. Map ïa nga ba nga la slem shiphang. Nga wan na ka cabinet meeting na hapoh CM Bungalow na pei. La tip ïa la jan election na ka por sha ka por, hap ïa shong, hap ïa pynbeit, hap ïa wad ki drawback, hap ïa kren kane, hap ïa kren katai. Te ka kum jrong noh ka meeting, ta ka daw ka kum slem noh ka miet. Te nga trai pynlong shuwa ïa kata mo. Kmen pyndep ba ngi dang ïoh ban sdang ban pyndep ïa kane ka meeting ha ka por kaba biang. Te nga na ka liang jong nga ruh ngan ym pynkynmaw shuh mo, i Bah Edmund. Te iwei na ki rangbah iba paw khmat hapoh ka shnong ka thaw ka Madanrting. I la pynpaw lut bun ki point kiba dei ban pynpaw. Te ban biang ïa kajuh shi kajuh te nga trai ka long boring bad ka long kaba ym ïa ka por. Te nga trai katba i la kren, i briew ba jrong, briew ba sawang, te nga trai i la ïasngewthuh ïa mo. Te na liang jong nga tang kawei ka jingkyrpad ka long ba nga kwah ban kyrpad ïa phi. Nga kwah ban kyrpad ïa ki members hi baroh, naduh ki players ki lehkai, ki khyllung khynnah, ki kynthei, ki shynrang baroh ban pyndonkam ïa kane ka carpet. Nga kyrpad tang kawei ba ym dei tang ban pdiang, hynrei sngewbha ban sumar ruh ïa ka. Mo, kine ki dei ki professional carpet, mo, ki dei ki carpet kiba long very standard. Mo, lada kim dei ki world class ruh, hynrei ki la bit la biang ïa phi ban practice ha ka rukom kaba phi dei ban practice. Te sngewbha ban sumar bha ïa ki. Mo, namar ba ka jingaiti kam kut tang ka jingaiti. Haba thied kali, em, ka showroom kaba die kali, ka nam u burom ka jong ka mih ha ka service. Ym dei tang ka marketing, ym dei tang ka sales. Te kine ruh, ai te la ai, pdiang te la pdiang, te sngewbha ban sumar bha ïa ki. Wat ai ba mo every Tom and Dick and Harry ban wan ban leh kane leh katai, ïoh ka long kumne, ïoh ka long kumto. Te ka dei kaba sngewsih. Namar balei kumba i Bah Edmund mynne i la pynsngew ba u Bah Daskhiat u la ai da ka carpet kaba state level. Ngan ïathuh ïa phi, ngam tip re ba ka dei state level. Nga shu ong ba ïa ki nongdie peit mo, ai da kaba best tam. Namar ba shisien ba ai, shisien ba leh ïa kano kano ka kam ruh ka dei ban long number one beit. I la lah ban poi ha kane ka por ryngkat bad kine jingshah sngewtynnat ki jong ngi. Hooid, ka long ka jingdonkam kaba la kham slem bad kaba la kham kyrkieh. Hynrei na ki daw kiba la biang, ngi khlem lah ban ïoh ïa kane ka jingdonkam ka jong ngi ha kaba dei ban pyndonkam na ka bynta kane ka badminton club, ha kaba ki khynnah ki jong ngi kin ïoh ïa kata ka jingïoh kaba pura ba kin ïoh ban lait na ka jingmar jingmynsaw, ban lait na kiei kiei kiba sniew. Te ngan ym shim ïa ka por, namar ka por ka la ïaid. Te ngan ai khublei sa shisien na ka liang jong ka Madartyng Sports and Cultural Club sa ïa phi ba la kloi ban ïohi ïa ka jingduna bad ka jingdonkam ka shnong ka jong ngi. Ïa i Bah Dengho, ïa i Rangbah Shnong, ïa i Kong Ibrahim, iba dei President jong ka Madartyng Sport Club, i Bah Pascal, iba dei Rangbah Shnong jong ka PUBG, ïa i Kong Esther, iba dei Advisor jong ka Badminton Club, ïa i President jong ka Seng Longkmie Union, i Secretary jong ka Seng Longkmie, i Kong Anita Nongthaw, wat ai khublei kyrpang ïa phi baroh, ki longkmie ki longkpa, ki samla shnong kynthei kiba don ha kane ka por. Wat ai khublei kyrpang kyrpang ïa i Minister ba don burom ïa ngi, i Bah Dasakhiat Lamare, ba dei lyngba ka jong ngi ngi lah ban buh ïa kane ka program ha kane ka por. Ka jingpynlong ïa kane ka program mynta ka jong ngi ka long ba i Minister ba don burom ïa ngi la ïarap ïa ka Madartyng Badminton Club ban ai ïa kane ka carpet ban siang ha kane ka badminton court. Kumta ka long kaba don bok shibun.